Pung piong mo kat ba ka sorkar ka ai kita ki materials ki study materials buat kini kumkini guidebook long ka khadu hi ka jingtreishitom ka jingtreishitom mo khna to kan syuat ya kata mo lada kadei shisha ba tang bal ai guidebook u khna un pass no prahajar khandai spa khat khandai ngot kidang fail ya ka exam prahajar khandai spa khat khandai ngot haka center ka ibabu idon mau khar center shispa arpau ki fail Tila dari betang ba ai guidebook la pas no puli tang nang tu ka babut ba ki kajing hikai skul kadan kam mentah por bagi penkrek mentah ban pelong ya kadika second exams ngila ai ngila check lut mentah kat nungut hakade ke area ke fail kat nungut hawat kadi ke lajum kra area kadang tan sis patam kibakin hab ban yele abiang namar bele ba kimla telong ngamut ban ong lada kim tryishitom hi khynnah Kim pulih hi lada PI kanu ka materials kam don je mentoy. Mencem snem ka sorkar ka ai free yakin ye guidebook mo. Tingas ko haban kalihang ni hato nang ni syakmat ka sorkar kan nang penmi yakin ki guidebook para tu kan nang ai free na because nada ka ai free how much will be the financial implications? Namar ya mentahi damar ba sebelum to be very frank namar bagi dang declare tangka 10 exams ke 12 exams ngila dep ke evaluation baro menta ke process of tabulation kaya hopefully within this month ngila aban declare no result then nginang pen create ke second exams yakitu ki menyele supplementary ngiklam 4 perkhat syapang kata atau ga government ru ka klempat ngi klempat yak perkhat badong hatu ngin pen mi biang ne ngin pen sange no ne ngin le kumno ne klempat yak perkhat long klempat ye shong ban review ban perkhat ye kita ru pat perkhat namar bele will go one step at a time ne bendep she kan ne ka we nang tangi salet she kata